Ka Lempung yelek kai bol ka first Mauhati constituency football tournament kabala penlong dekat Heart Sport and Cultural Club kabala sedang nadu kan riu terik unai wing hajar arfuway bat kabala penkod lane penhap lamano hakalai terik ukala lengkod hajar arfuar kabala wan ban penhap lamano ekate ka Lempung dauba dasakiat bahal lamare MLA ka Mauhati constituency kumukongsan u BDO jong ka umsning CNRD blog Ushri Raja Brahma kum usembut kongsan uba Donbok Karnayor Presiden ke NPP Mauhati constituency bat kiwe de ki riurong ba ki riu pakhmat ki bala yapoi ban sakhi yakate ga Lempung ila kai bol ha kane ga Lempung la yapoi ban shimbenta hadu kumba khan riu tili ki kunhun ila kai bol ba pher na baro ka wei jong ka Mauhati constituency bat na kite ki kunhun ki balayawan ban shimbenta artili ki kunhun ni lekai kilayo bandrung sa kajing yakun final hakabala yakun hapdang ka Heart Sport and Cultural Club persha ikakur Moksha Sport Club hakaba hakate kajing yakun final kalalong ka ba itnat hapdang kite ki artili ki kunhun hakaba hakakla step kakur Moksha Sport Club kalayo ban thap arkol baraka kalamin kalalong kajing yakun para bayakai bar hakabakun Klamdon bala banyo thap kol kabala penlong ya kakur Moksha Sport Club banra sendon kum ka kunhun ladu jong kate ka Lempung daar la non ha kate ka ju ka singi na kaliang ka club na kaliang ka village organization bat kumju na kaliang ka dorbar snong kila pensngo pensngab bat bu ka jingkerpa da khamar u MLA lengba da ki dorkha si ki jingdon kam ki jongki ba unyara penyo lat penyo lentilem ye ki jingdon kam ki jongki bat na kaliang MLA ulakular ki kattu katni ki jingirap ki baula dab ban penmang lupa yo isi kurku kodo tinga berpal kajing so kemen na kaliang jongaru bat kajing kublai ni bakra ya ka Heart Sports and Cultural Club kabala khot suba hagani gasni bandon lang khamtam banlong kumukongsan jong kani ka Lempung jingele kai final ka jongi hagani gasni kublai shibon ya ka club bala khot subha batbla ab yaisha ya kapor kulut di jonga banman bandar kan na perpa wujud sukman bat kaju sunguru haru kata ya galat mafila ai ban lokum konsan hagani ski den kublai shibon ya gini ki atli ki team ro ka kur Moksha bat ka Heart Sport Club ka masih kun ya gini ka final matak ski hane kermen ba kan longi ka final ka ban itnat yani kinopaj mo nganung buktin shu ihabide ber sport habide ber jing kilometer namar bakiran ba kinongkren shakmat kila bata ye bi re tang ka jing kitbok kitre ka jing kurku kurdo bat ka jing perslu shu yati ya ki por isni ki joki bela shakmat kum ki player kum ba yetu uska trimne ngashukwa ban ban kershan ya gato statement ke bau wai baka jingele kai mata kamde shu tang ka jingele kai kilometer kelade ke wei ke bangila ban khen ke de ka kam ka wala ban sa jak po ini haying bat ya gayi gesem ke jongi ya kane boro ni manjul ke perthai kala kala mata bon ki player ki batibet ki baklor pelut ya ka por ke practice ki bakloi ban e ki wei ki kapkai ban pelut por hagani ke sport ki po shikmat ki pos khmat shagili ki ba pher ki ba ka sarkar jilla ba ka sarkar jog ri India hi ki jongi bara ko wai ki play ki la tulti nga kermen ba nga kitbok ki rengro namar nga la shei ba ka jingela ka ki jopi khamtam ka team jong ka thatle pos soblok la se ngai ba phile kai fidar ka kamram ban snap ba de kamram balwat ye ki la tulti nak banta ka kalawai per ka jingha ka jingmet ka jopi hendrai le da pimwan ye tho dan pimwan ot pimwan per sngowi ki jingya ki ba pi kendo ha ka jingya le ti ki jopi ban kyu shikmat te kalong ka ba ye ngiro ban wat ki la ti ngamong bangin le na dong sadong hendrai ki la ti ngin nyawa ban nga ba pi nak banta ka jingkyu jopi shikmat chapra te long ki ba minot traiba yele ka ba nga kermen ba kumba pinyele kai mata pisdam pinyele kai rekat sport spirit mo shoot ya ka ball le wat ye show ya dat haga jingele kai ka ur ka hap ka mansa ka te ga yedon hi hende ban ye bo shon bo shot mo ngi ma markelian ka sports ka le mo ta ngar awan na ka sports background ubde way player shela ka mswanga sutho ikine boro mde baga shukran pende prokom
mau ta ai ba kani ka final ka jong pi kan long ko itna be songkhia bar ka ba khamtam ka ban songship yingi ki nong wan pet ka ya pi ha kani ka pot te donbok mo ngamla banong donbok kani ne ka tu donbok bro atli ki team te ki ba job ro de ban so sorong ki barem ro mde ban so si ai ba ka jingrem kan long ka pen jing pendukhi mense mapintra stop show kanang ba ha ka for pinselong par kinong job te ki ba job ro ba ki kam jong snong ba kam jong ka view ka bala persno yakini ki mong random yakini jundon kam ki jong piro te ngaso panong ba ngaso tenan hiro pan yetu abede ba ka iway are likely kini ki jing kerpat ki jong pi ki ba pi pila aya ngamata ngaso pan yetu ba likely ki don kum ki tier shet ba ki shuki ki jong piro ki dei ki tier ki bengila bo lupa manta haki hagani ka SR scheme ki jongi ki banwan kamut ba ha kini ki bnai ki banwan ngathai hadin arna ni live nai andangi layo ya ka pisa ka bla sanction hadin bala da bio ban the ki tu ki terset ki shuki te phikum ki jindon kam jong pi layo ya ki te kane ka pni baswa ba pni athoro lengba ki jingi kran bat kini ki no persan ki jongi ki no pothat ni laya lahi ban penurlong ya kini ki atli walam padde baroro basa gawai ko ba sekretari mene la konsngau habide bar kador bar hall ka jong piro ka ba ngila de bo bat kanelo ki bangin sa bo gararo ya pi ngatra tang hapo arbna ye bon ko kini ki dei lightly ki ba la don lupa ki ba la ready setang bana tengah kerpa di sekretari ro da pila pokre memorandum la shali sngi mo piong mene ba pokre memorandum habide bar kiwe pak jinor ka bro delete na ya gararo nama dia tu ngada pa lupa mo tahan le yek tu kiwe pat ki badan hangni ki ba phin sa boro sa penpoi sa tho bat ni sedang wat hi kila klenti kumno ban le ban rat in khong yegi ning jing ya jopi mo ngamang sispa persen hendai kat ba play kala klenti kade kata hi ke ba kausan te hagani ke por ngar ngam kwa so ban buktin